Halo Perlox, kene kade jangka video. Ngaku aban kali pi, kumno pi sing thu shpang kane. Kini ki manap. Bar shpang kane kadur. Kitab jung Daniel konong ka ba ar. Kumno pi sing thu shpang kini ki hima. Bar kini ki marat ha Daniel konong ba nyo. Kat keren parsi yano ka theo yano. Bat kumno ka Bible ka yathu ka batai ngai skwa ban kali la don ki bakwa ban tip sabatai sayathu ngatip ki day mano bat nangno ki don nangno ki mi bat ka keren farsi shphang yano shphang gine ki sautali ki hima lada batai yagine kalong kum kabangi ben ni bisni ya lorni amar kani ngadawi hapan sau tho kajing tulpa kalong kajing tulpa ladangi lej pule kitab jung Daniel jing ban pau kini ki chu hi ki hima nei ladangim sau tho kadon kajing ya sau tho bakla I gembangi yak keno iwe henai ladangi lej pule benia kajahi thik kumbaga Bible ko ang kamlachu wat chiksairu amar gani kada ushwa ban yathu bat kali yapi lalapi pempatti begini ki symbol ne ki kini ki jing thulpa jung Daniel te ban yakren spang jing thulpa ha kitab jing pan paulai ka e ban sang thu dala par sang thu yagini ting haban sang thu shwa yagini kini kitab jung Daniel Hadi dan tala lang ilaj beli kitab cipat pau ngilak ban satu sai. Tiga ni ke sulong tangka video masuk ban yaitu bat keren sepang gini. Tila dap hem persang tu ya gini sang bahasa wat ban sengap bat ban pulih kumno ka Bible ko ong mereka yaitu sepang gini. Kini la keren ni gini haka sembor haka tak bat haki jing tulpa kini gilong kita ki hima ki ba lami nagane ka patai ki sau hima kitab jung Daniel jing ban pau andai larang isu pej pada larang isu sengap jing batai jung gi we larang im tip hi dalde haga Bible singau ku makam day singau ku makam kan don bet kajing ong I batai start pun tata ter andai larang ilek pulih hi ngintip bat ngin sau thu aga baning kong ka e ba sau thu kumbang ngaru nga longgum ta ngada kwa e ban tip mat ban sau thu yagini ki kala simpor ngada gi babun snem andai haden namar pangakwa ban tip bat ban sau thu nga lechi haka Bible nga pule bat nga ngap ya ke jing tulpa jing batai jung giwe kumno gi batai kumno gi kren bat nga pech haka Bible hato ka day ne kalaj bat suki pasuki nga soto kumbaga Bible ko ong lene ka kren kumtahi ka ja laga day haka history laga day haka jing tulpa te la ngi batai pangine kan long bet kum bangi ya benyam ya kanete kanum laj amar kan ga la dangi batai la ngi thu la dangi pla kum tahi kan long henry haban pla kat kum balaja ka history ha jing thulupa kum tahi haban pla kam dei ga jing ya ben ka jing sarong henry ga dei ga jing su thu pat ka jing te begini ki hima pada ki ai kebalan saja biang ha kane ka hima ka basau kane ka hima ka basau kan sensyar hadu ka bakut ka Bible ko ong te lalangim sung thu ya kane kumno patingin ben pi kamdon jing ben hano I haban pule ya ke ai ka bakan sale kane ka hima ka basau barka jing long jong ka
kajing sensar jong ka ladang itip ya kajing long jong ka ngi so thu ya ka Bible ngi so thu ya kajing thulupa ladang ngim so thu kumno ke ngin sumar ya kajing thulupa kum ba ka Bible ko ong bangim tip ha kitab jing pen pau ka le thu bat ko ong bangi dei ban sumar ya kajing thulupa henai ladang ngim tip kumno ngin sumar kaneru kolong ka kam te habaya keren bat kini ki sembor ne ki tak ne ki hima kadai hitiken kumba ka Bible ka thu ne ka ong henai ladang ngim tip isu sa hi bom tip henai ladang tip ka jagen sisa ka Bible ka ong te prolog ngan sia page aga wek Porsche panggi ni mentate ngam parla ban penchai le ban batai benia ngai shu kwa banya thu ba kini ki hima kini ki simbol ne kini ki tak ki dei ya kepala keren harsi ne ka theo panggi hima te la pi kwa ban tip ya gini pi ha ban le wat kan simbol pi kumbang ong la pi wat hi dalade ngaru ngahaban wat hi dalde hakapor bani kong handai ngahap sngap hi kajing keren jong ki weru kajing ajing mut jong ki weru handai ngahap pansa thu pade ning kong haka Bible nama ladang idon ya kata kamen sim ka jing itu lupa lane kamen sim jong ka jing sisa baro ublei ubapan pau ya ke barsawan pada ke ban saja ne ya ke balaja haka history ne haka jing itu lupa kamdei namar pangi ngai thu ya kane bangashu long kuma long giwe sarong kumta tetel kajing sarong ne kajing meng ne kajing sngau krau kajing sngau start la ne kajing sngau kata kan don be cha upreu lalangim sngau tho ne lalang itip ya ka Bible hatu ukren yak pasisane bomdei sabishar mapi kat kum ka Bible ate begini ki jing sarong ki jing meng ki jing tai start kum ta ter kum no ka Bible ko ong ban itip ya ka bangi haban yeng kat kum ka jing sisa ngi haban ya thu kat kum ka jing sisa ngi haban pla kat kum ka tin jung blei i dai ban yeng ban ya thu ha kita ki bom patip Henry ingin sapatang patah gue kapur. Kublai si buni pi peje ni ka video. Sakali lah deh kamut ayu kini ki bang alap ni. Bat kayeng parsi ni kamata ya no. Bat salek pelib ni akum no kalong ini ki hima. Kublai si buni pi peje ni ka video. Ini siapa sih gue pergi video aku ikut